Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba da wan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba da wan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ba da wan ban long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi wan ha khmat ka burom jong me ha kane ka nohphai sngi. Katkum ka jingkhot ka jingwer jong me sha ka tyllong jong ka jingisynei. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Katba ngi shim bynta ha kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei, pynshlei ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi long ki khun kiba tlot ha bun ki bynta jong ka jingim jong ngi. Hynrei ngi shaniah ha me ban ïoh lut ïa ka bor, ban ïoh lut ïa ka jingaiei, ban laitluid na kane ka jingpang ka jingshitom kaba ngi don, na kane ka jingsngewsih kaba ngi don, na kane ka jingsngew kynjah kaba ngi don, na ka jingtieng kaba har rukom kaba ban ïa ngi. Ko Jisu, ai bor ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai ruh ha kajuh ka por na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ki mei ki pa jong ngi, na ka bynta ki hynmen ki para, na ka bynta ki baïit batoin jong ngi, na ka bynta ki kur ki jait, na ka bynta ka jylla baroh kawei, na ka bynta ka ri jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ko Trai, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban kheiñ kordor ïa me ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh bor ban kyntait ïa ka jingtala jong kane ka pyrthei, ban dup mane pura ïa me. Ko Trai, katba ngi dang puson ïa ka Salm kaba 5, naduh ba nyngkong ngi pule: To shahshkor, ko Trai, ïa ki ktien jong nga, to sngap ïa ka jingud jong nga. To shahshkor ïa ka jingïam jong nga, ko Syiem bad ko Blei jong nga, ngan duwai ïa me, ko Trai. Mynstep me ïohsngew ïa ka sur jong nga, dang step ap ba men jubab. Me long U Blei uba sngewbha, u bym sngewbha ïa ka jingbymman. Kiba kynreit kim shlan ha khmat jong me, me ijli ïa ki ri bymman. Me pynduh ïa kiba kren lamler. Trai, U Trai u ijli ïa ki ri tok bad ïa kiba thrang snam. Hynrei ma nga, namar ka jingïeit bakhraw jong me, A Trai, don bun kiba shun ïa nga, to ïalam ma me ïa nga ban leh ïa ka mon jong me. To pynmadan ïa ka lynti jong me ha khmat jong nga. Ko hynmen ko para, da ka bor jong kane ka Salm ngi kyrpad ha kane ka khyllipmat, ngi duwai ha khmat jong u ba un pynduh noh shisyndon ïa u bymman na khmat jong ngi. Khamtam eh ïa kane ka jingpang COVID-19, ïa kane ka klam, ba ngin dup long ki khun kiba sngew laitluid. Ngi duwai ruh ha kajuh ka por na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid. Lem bad kane ka jingduwai, ai ba da ki klur ngut ki mynsiem kin laitluid mynta ka sngi, ba kin dup long ki nongïasaid na ka bynta jong ngi ha bneng. Da ka jingshaniah tylli tyllan, da kaba aiti ïa baroh ka jingthmu jong phi kaba phi buh ha khmat U Jisu, ngi duwai da ka jingriewblei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. To map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ka da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei Isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jubab jong phi ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingpyllait. phylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ngi shaniah ha me ha kane ka khyllipmat bad ngi pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi, ïa ka jingïeit jong ngi bad me. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Shim dih pura ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ngi aiti ha me ïa baroh ka jingeh, uwei hadien uwei pat ha khmat jong me. Me nang shim dih pura. Ngi nang aiti ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa ki mei ki pa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha hospital. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ka jylla baroh kawei. Ha une u bnai thymmai ngi kyrpad ïa me ba men nang isynei kloi ïa ngi, ba men pynsangeh noh ïa kane ka jingpang, ïa kane ka khlam, bad men nang pynkhuid noh ïa ka jylla jong ngi na ka bor jong kane ka virus, na ka bor jong kane ka khñiang, khnang ba ngin dup long ki khun kiba laitluid. Ko Trai, ngi aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi sha ka dohnud jong me, sha ka dohnud bakhuid jong me, sha ka dohnud ba la pleh ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Ko Jisu, da kata ka snam bad ka um kaba tuid na ka khrum jong me, pynkhuid ïa ka jylla jong ngi, pynkhuid ïa ka ri jong ngi, pynkhuid ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba pang kiba shitom. Ko Trai, ktah ïa baroh kiba pang kiba shitom kiba thiah ha hospital. Ktah ïa ko Jisu ïa baroh kiba tlot ha ka met ka phad jong ngi, kiba tlot ha ka mynsiem jong ngi. Ktah ïa ki nongpop lyngba kane ka jingduwai. Ko Jisu, kane ka long ka jingangnud jong me ba ki nongpop kin kylla kaba mut, ki nongpop kin sngewthuh ïa ka jingisynei jong me ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kane ka por kaba phylla tam, ha kane ka por ba la dap da ka jingaiei jong me. Pynkhuid ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, map ïa ki pop jong ngi, pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi, pyrshah ïa ka buisniew jong u bymman. Ko Jisu, pynduh noh ïa u bymman na ki ïing ki sem jong ngi. Don bun ki khun ha kane ka por ba tieng, ba shong ksuid, ba pang ring. Ko Jisu, ktah ïa ki baroh. Kumjuh ruh ïa ki khun kiba lynga mynsiem, ïa kiba sngewkut lad ha bun ki bynta jong ka jingim, ha ka pule ka puthi, ha ki kam ki jam. Ko Jisu, don bun ki khun kiba angnud ban long ki riewniam, kyrkhu ïa ki ruh ha kane ka khyllipmat. Ba kiba angnud ban long lyngdoh, kyrkhu ïa ki mynta, pynshlei ïa ki mynta, pyrsad mynsiem ïa ki mynta. Ba ynda la ïoh ka result, kin ïoh kata ka jingkhot kaba kyrpang ka jong me ban bud ïa me, ba ngin ïoh bun ki lyngdoh, ba ngin ïoh bun ki riewniam na pdeng ki khun ki kti ki jong ngi, ba ka balang jong me kan roi lyngba ka jingshakri bakhuid jong ki khun jong ngi. Kyrkhu ïa ki khun baroh kiba ap ïa ka result, ïa ka matric exam, ïa ka class 12 result, ki don kiba ap. Aiti ïa ki ruh sha ka kti jong me, kumjuh ïa ki nongpop, ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, ïa baroh ki khun kiba sngewsih, ki bym sngewthuh ka daw jong ka jingpang ka jingshitom. Nga aiti ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat, ko Trai, shahshkor ïa ngi, shahshkor ko Trai ïa ka ktien jong ngi iwei pa iwei. Sngap ïa ka jingud jong kine ki khun jong me mynta. Baroh kane ka jingangnud kaba ki pynpaw ha khmat jong me lyngba kane ka live chat, ka long kaba seisoh. Ki don bun ki jingangnud ko Jisu, ki pan ïa ka jingisynei halor jong ki, ki pan ïa ka jingkoit jingkhiah. Jisu, ha kane ka khyllipmat, leh ïa ka kam phylla, khamtam ïa ki khun kiba test positive, kiba lynga, kiba tieng, haba kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki la test positive, ki don ki jingtieng ko Jisu. Kyrkhu ïa ki baroh, pynshlur ïa ki baroh, pynkhlaiñ ïa ki baroh, ba kin ym tieng ko Jisu, ba kin shaniah ha me. Ai ka bor jong me kan nang wan kiar halor jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ka jingpur jong kane ka kñia kan sangeh noh shisyndon, ba ngin dup ïoh jinglaitluid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, shahshkor ïa ka jingïam jong kine ki khun jong me ko Jisu. Ko Syiem bad ko Blei jong nga, ngan duwai ïa me ko Trai. Ko Jisu, da ka bor jong kane ka Salm 5 ko Jisu ngi duwai. To shahshkor ko Trai ïa ki ktien jong ngi. To sngap ïa ka jingud jong kine ki khun jong me. Mynstep me ïohsngew ïa ka sur jong nga. Dang step nga kyntiew ïa la ka jingkyrpad, nga ap ba men jubab. Ko Jisu, jubab ïa ngi mynta, jubab ïa ki jingduwai jong ngi mynta. Ko Jisu, pynthymmai, mem long U Blei uba sngewbha ïa ka jingbymman. Ko Jisu, bekrat noh ïa u bymman na khmat jong ngi, nadien jong ngi, na ka mon jong ngi, sha ka diang jong ngi, bad shalor jong ngi, ba ngin dup ïoh jingtyngen, ka jingshngaiñ bad me ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ïada ïa ngi iwei pa iwei da ka snam ba kordor jong me. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, da ka jingisynei ka jong me. Map ïa ki pop jong ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, ha ka kyrteng jong me, da ka bor ka aitian jong ka jingkyntang lyngdoh, ryngkat bad ki riewkhuid, ryngkat bad ki apostol, ryngkat bad ki martyr, ryngkat bad ki kynhun angel ko Jisu, ngi duwai na ka bynta kine ki khun baroh kiba duwai ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai na ka bynta ka kam phylla halor jong ki. Ko Jisu ba ïeit, da ka jingngeit, ai ba kin nang ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah ka met ka phad ka mynsiem jong ki, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid u khreh, tyrut ka smer, shuar ka taro, jingsniew jingsmer, jingpang jingshitom, baroh na ka met ka phad jong ki. Khamtam eh ïa kane ka khlam Covid na ka jylla jong ngi, na ka pyrthei baroh kawei, na ka ri jong ngi, ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pynduh noh shisyndon ïa kane ka khlam na khmat jong ngi, nadien jong ngi, sha ka mon jong ngi, sha ka diang jong ngi, halor jong ngi, Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me. Ai ka bor jong une u kñia nang duh noh bor ha khmat jong me. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Pyllait lut ïa ngi Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu. Pynkoit pynkhiah ïa ngi Jisu. Ai ka met ka phad jong ngi nang ïoh bor thymmai mynta. Ai ki shyieng jong ngi nang ïoh bor thymmai mynta. Ai budlum jong ngi nang ïoh bor thymmai mynta. Ai ki baroh ki mat jong ngi nang ïoh bor thymmai mynta. Ban ïeng ban ïaid ko Jisu, ban trei ban ktah ko Jisu, ban kren ban ïohsngew ban ïohi ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Jisu, ktah ïa baroh ka bynta jong ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu, ïa ka klon snam, ïa ka tor, ïa ka dohnud, ïa ka snier. Ko Jisu, ïa ka kyllai jong ngi, ktah ko Jisu, ïa ka pla khun jong ngi. Kyrkhu kyrpang ko Jisu ïa ki longkmie ba dang ap ïa ka sngi ban kha ïa u khyllung. Kyrkhu ïa ki baroh ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Kyrkhu ko Trai ïa ki khynnah kiba ap ïa ka result. Haleluia, Jisu ba ïeit. Kyrkhu bad pynshlei ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh, pynkoit pynkhiah ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, sngewnguh ïa u Jisu namar ka jingaiei bad ka jingkyrkhu baroh kaba phi dang ïoh pdiang mynta. Kyrpad ïa u Jisu ba un dup pynshlei shuh shuh ïa phi. Ngin ym dei ban long ki khun kiba duh jingkyrmen. Ngin ym dei ban long ki khun kiba tieng, ngi long ki khun jong U Blei. Bad U Blei u pyllait lut ïa ngi, u kdup ïa ngi, u kyrkhu ïa ngi pdiang da ka jingngeit ïa ka jingkyrkhu na ka kti jong U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kumba ngi la pynbna, naduh 6 tarik janmiet, 6 baje, ngi don ka jingduwai novena sha ka Maria Theisotti, ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ïa ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. To kynmaw, 6 baje janmiet. Sngewbha ïathuh lem ïa kiwei ruh, ngi la buh ïa ka poster, phi lah ban sam ruh ïa kata ka poster sha ki hynmen ki para jong phi, khnang ba kan poi sha bun ngut. Ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, lem bad kane ka novena 9 sngi, 6 tarik kan ngin sdang janmiet. Jisu un kyrkhu ïa phi baroh.